Ko hynmen ko para, ka gospel kaba ngi pule mynta ka step ka dei na ka gospel jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 21, ka lain 20 haduh 25. Ha kane ka gospel ngi ïohsngew u Petrus haba u ïohi ïa u synran uba u Jisu u ïeit kham kyrpang, u kylli ha u Jisu, Ko Trai, une pat kumno? Ngi ïohi ba u Petrus haba u ïohi ïa ka jinglong, ïa ka jingim jong u Ïoannis, u peit ïa ka jingim jong u bad u pyrkhat na ka bynta ka jingim jong u Ïoannis. Bad ngi ïohsngew pat u Jisu u ong ha u Petrus, Lada nga kwah ba un im haduh ba ngan da wan, sa lei ïa phi? Kane ka jingong jong u Petrus ka ïathuh ïa nga bad ïa phi bad ka kdew ïa nga bad ïa phi ba ma ngi ruh ngi long kum u Petrus, ngi peit ïa ka jingim jong kiwei, ngi peit ïa ka jinglong jong kiwei, ngi peit ïa ka ïaid ka ïeng jong kiwei. Haba ngi ïohi ïa ka jingim jong kiwei, ngi ïohi ïa ka jingduna jong ki, ngi ïohi ïa ka jingtlot ka jong ki, bad ngi khuslai na ka bynta jong ki. Ïoh lehse ngi ong ba ngi kwah ïa ki ba kin kylla, ngi kwah ïa ki ba kin leh bha. Hynrei u Jisu kumba u ong ha u Petrus, sa lei ïa phi? Kynmaw, ngi ruh ngi dei ban don kata ka jingong kumba u Jisu u ong ha u Petrus. Nga ngam dei ban peit ïa ka jingim jong kiwei. Nga ngam dei ban ñiew ïa ka jingtlot jong kiwei. Nga ngam dei ban thew ïa ka jingduna jong kiwei. Hynrei kaei ka kamram ka jong nga? Ka kamram ka jong nga ka jong phi dei ban peit ïa u Jisu. Ym dei ban peit ïa ka jingim jong kiwei. Haba ngi dei ban peit ïa ka jingim jong u Jisu, ngi dei ban kit ne ban bah ïa la ka jong ka lyngkor ka jong nga ka jong phi. Ngim dei ban don kata ka jingsngewdiaw na ka bynta jong kiwei. Hooid, ngi dei ban don kata ka mynsiem ban ïarap ïa ki, hynrei nyngkong ne shap eh ngi dei ban pyrkhat ïa la ka jong ka jingim, ba ngi dei ban kit ban bah hok ïa la ka jong ka diengphna. Lada ngim lah ban kit ban bah hok ïa la ka jong ka diengphna, lada ngim lah ban leh bha ïa la ka jong ka jingim, kam don ka jingmyntoi ïa nga bad ïa phi ba ngin peit ïa ka jingim jong kiwei. Kam don ka jingmyntoi na ka bynta jong nga jong phi ba ngin leit kit leit bah ïa ka lyngkor jong kiwei, lane ïa ka jingeh ka jingkhiah jong kiwei pat ki briew. Kane ka dei ka jingkhot jong u Jisu ha kane ka step na ka bynta jong nga bad jong phi. Kaba ar pat, haba ngi puson ïa kane kajuh hi ka phang, ngi dei ban sngewthuh ba ma ngi haba ngi im ïa la ka jong ka jingim, bad haba ngi peit ïa ka jingim jong kiwei, ngi don kata ka jingïanujor, ka jingim jong nga bad ka jingim jong kiwei. Ngi peit ïa ka jingim jong kiwei, haba kiwei ki leh bha, ka dei ban wanrah ha nga bad ïa phi ïa kata ka mynsiem, nga ruh nga dei ban leh bha. Haba ngi peit ïa ka jingtlot jong kiwei, haba ngi i ba kiwei ki duna ha ka jingim jong ki, ïoh lehse ha ka ïoh ka kot, ïoh lehse ha ka met ka jong ki, ïoh lehse ha ka koit ka khiah jong ki, bad kumjuh ruh ha ka jingim mynsiem jong ki. Ha ka jingim jong ki, ha ka imlang ka sahlang. Ngi ïohi ba lada ki don ka jingduna, ngi dei ban ong ha lade, nga ngan pynbeit ïa la ka jong ka jingim. Haba ngi ïanujor ïa ka jingim jong kiwei, ka dei ban wanrah ka jingmyntoi ïa ka jingim ka jong ngi. Ka jingïanujor ka jong ngi bad ka jingim jong kiwei kam dei ban pynduh noh ïa ngi ba ngin leh bha, hynrei ka dei ban pynrhem shuh shuh ïa ka kam kaba bha kaba ngi leh. Ka dei ban nang pynshlur ïa ngi, ka dei ban nang pynkhlaiñ ïa ngi ban kit ban bah ïa ka diengphna jong ka jingim ka jong ngi. Teng teng ngi don ka jingkhuslai haba ngi peit ïa la ka jong ka jingim. Ngam lah ban kit ban bah ïa la ka jong ka diengphna. Ngam lah ban leh bha ka jingim jong nga. Haba ngi ïohi lane haba ngi nujor bad ka jingim bad ka jinglong ka jong kiwei. Hynrei ha kum kato ka khyllipmat, ko hynmen ko para, ngi dei ban kynmaw kumba u Paulus Bakhuid u la ong ha ka jingthoh bakhuid ka jong u. Ka jingaiei jong nga ka la biang na ka bynta jong phi. Ka jingaiei jong nga ka la pura na ka bynta jong phi. Kynmaw, ka jingaiei ka jong U Blei ka la don bad nga bad phi. Hynrei ngi ngim shym la sngewthuh, ngim shym la pyndonkam ïa kata ka bor jong ka jingaiei jong U Blei kaba u la ai ha ngi. Dei namar kata ka daw ha kane ka sngi U Jisu u kwah ïa ngi ban ong bad ban hikai ïa ngi, peit ïa la ka jong ka jingim. Pynbeit ïa la ka jong ka jingim. Kit bha ïa la ka jong ka kamram kaba phi dei ban kit. Ngim dei ban duh jingkyrmen, ngim dei ban sngewtlot haba ngi ïohi kiwei ki duna, lane ngim dei ban don ka jingbishni ruh kumjuh haba ngi ïohi kiwei ki leh bha ha ka jingim jong ki. Hynrei peit ïa U Jisu keiñ bad im ïa ka jingim jong phi kaba U Jisu u la ai. Kit ïa kata ka diengphna kaba U Jisu u la pynshet ha phi. Kata ka dei ka jingkhot jong ka gospel na ka bynta jong nga bad jong phi ha kane ka sngi. Te kumta to keiñ ko hynmen ko para, mynta jar jar khapbrip ïa la ki jong ki khmat ha ka dohnud jong phi ba marwei, da ka jingngeit da ka jingshaniah, aiti ïa lade ha U Trai. Pan ka bor na U Trai, ba U Trai un nang pynkhlaiñ ïa kata ka bor met, ïa ka bor jong ka mynsiem, ïa ka bor jong ka jingmut ka jingpyrkhat, ba ngin peit nyngkong ïa U Jisu, ngin kit ngin bah ïa la ka jong ka lyngkor kaba ngi dei ban kit ban bah. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Amen.